Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Phi nga kyndit ban ong ba nga ïohi ba ka mih ka kot khubor bad ka social media ba u senior legislator, politician jong ka state Meghalaya ka jong ngi, Doctor Mukul Sangma, u honorable MLA, ïa kaba nga burom bha kum uwei na ki senior jong ka state Meghalaya ka jong ngi. Ba nga ïohi ba u ong ba u Bah Hek ma nga. Ba nga ong ba ngi kwah ban pynkhlem ïa ka MDA 2 government. Ba ngan ong ïa phi ïa ka jingshisha. Naduh ba ngi form ïa ka MDA 2 government haduh mynta, ïa u Doctor Mukul Sangma nga ïakynduh beit tang ha ka por ba don ka assembly session. Kata ruh ka jingïakynduh ka long ha ka por ba ïa dih sha, ïa shongkai ha ka kamra jong u Honorable Speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Lait nangta, ym don hangno hangno ruh ba ïakynduh, hangno hangno ruh ban ïakren ïa kano kano ka kam kaba dei shaphang ka politics. Bad nga ïohi hangne ba u Doctor Mukul Sangma ba ïadei bad kaei ka jingkren ka jong u mynnin ka long kaba lamler. Hadien jong ka counting jong ka 3 tarik, ym dei ma nga ba leit khroh ïa u. Hadien ka 3 tarik jong ka counting, nga wan nga shong hapoh kane ka hotel ka jong nga hi nga shong hangne hapoh Majestic jong nga. Bad ma ki kiba wan, u Doctor Mukul Sangma khlem wan. Kiwei ki TMC ki wan, ki Congress ki wan, ki UDP ki wan, ki PDF ki wan, ki ong ba ngi kwah ban form ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam jong ka BJP. Nga ong ma ngi BJP ngi don tang arngut. Hei ngi lah ban ïalam ïa kane ka sorkar haba ngi don tang arngut. Nga ong wat la kata ruh nga ong ïa phi, nga ïaid ryngkat ryngkat katkum ka jingbthah ïa nga na ka National Party. U National President jong ngi, Honorable JP Nadda, u Amit Shah, Honorable Home Minister, u la ai ka very clear instruction ba ngi dei ban ïatrei hapoh ka jingïalam jong ka NPP. Hapoh ka jingïalam jong u Honorable Chief Minister Shri Conrad Sangma, ha kaba u Honorable Chief Minister jong ka Assam ruh u phone ïa nga, u ong ba ngi dei ban ïatrei lang bad ka NPP, bad ngi kohnguh ïa kaei kaba ka national leadership ki ong ïa ngi ban leh na ka party jong ngi. Kam don kum kata ka jing. Kam don hangno hangno ruh em ban kren kum kata. Ka jingkynduh ïa u Doctor Mukul Sangma ka dei beit tang ha ka por assembly. Kata ruh ka jingkynduh ka dei ha ka kamra jong u Honorable Speaker ba ngi ïa dih sha. Ym don da kawei de ka por ba ngi ïakynduh. Kaei ka jingkren jong u ka dei kaba shisha. Kaba shisha, ym don nongrim. Kaba ngi kynduh ïa kita kiba ong ïa phi ki TMC, ki Congress, ki UDP, ki PDF, kiba ngi kynduh ïa nga hangne. Ïa nga kwah ïakynduh ïa phi te ong wan, nga te nga don hangne hapoh ïa u, hapoh Majestic. Kwah ban kynduh, nga ïakynduh beit ino ino ruh. Don ei ruh em, tang ba ong tang katne hi, ki don hi kiba kwah ban pynsniew ïa ka jingïadei ka jong ngi, ka jingtreikam ka jong ngi hapoh ka MDA government. Bad ma ngi ha ka MDA government ka jong ngi, ngi skhem. Ha ka jingsngewthuh ka jong nga, ngam don jingtip ei ei ruh em ka jingleit jong Doctor Mukul Sangma ba u her sha Delhi ba u leit kynduh ïa ki heh jong ka BJP ban rung BJP, nga ngam don jing, ngam ïoh jing, ngam tip ïa ka, ngam don jingtip ïa ei ruh halor kata. Kata phi ba u Doctor Mukul Sangma ruh u dei u leader. U sngewthuh hi ïa kaei ka kam kaba ma u trei. Ngin ym lah ban ong ïa ka jingsngewthuh ka jong u, kaba ngi lah ban interfere ïa ka jingsngewthuh ka jong u.